Te ha kaba nyngkong nga sngewbha ban ai nguh ïa U Blei uba u la don ryngkat bad ngi haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Te nga sngewbha ban ai khublei ruh ïa i Mama Kitbok Thabah iba long i president jong ka APTA bad kumjuh ruh ïa ka association baroh kawei ïa kaba ki la pynlong ïa kane ka program ban pynkup burom ïa nga mo kum ka jingai mynsiem ïa nga shuwa ba ngan ïoh ban leit shim bynta shathie sha America na ka bynta ka World Championship of Performing Arts kaban sa long ha u bnai July naduh 17 tarik haduh ki sap kiba U Blei u la ai ha ngi. Bad kumjuh ruh ïa i Mama Kitbok mo, nga ju i man ka por i ju long iwei na ki rangbah mo ba ju ai mynsiem bha ïa ngi kum ki khun samla ba ngin mih shakhmat ban sei ïa la ki jong ki sap, la ka long ha kano kano ka sap mo, ha ka rwai ne ha ka sha, kumne i ba i long iba trei shitom bha. Te nga sngewbha ban ai khublei shibun ïa i.